Nativity Care and Support Center Maulangwir menhak arpun rio terik jemang arhajar arpusau kelapan long ya kasngi Kynmaw Burom kerpang ya ulit Dr. Khubor Dkhar bamkuah dua rublei Riewkhraw ubala ai kajing syakri met bat mensim ya ki Peit kadong katanya po ke Southwest Khasi Hills District Maukerwan kamtam ki Peit ki badon hakajing shitom pang jam shieng balatip kum kajing pang regates hakani kasngi lapan long ru kajing sumar ki bapang jam shieng kumba ki jule mana usnam layo ban sumar ya ki spangut kinong pang ki balawan najan bat najangai jong kanika district harangkat kajing snok tilang bat ka team na po ka caring for children with disabilities bat naka Sacred Heart Theological Shillong hapo kajing lam I padar CM Jos SDB Dr. Martina Marwen ba di Peit ki Khulung pediatric doctor hakate kasngi lai don rangkat ru ki men ki para jong ile Dr. Khubor bat ki rang ba jong ka Shillong Maulangwir hakane kasngi la yoru banle Burom ya kadur sa Kynmaw jong ile Dr. Khubor Dkhar lengba kajing bu sentiu dai padar CM Jos bat kajing thang mombati ngolem daki bahiyeng hasem la yoru ya kajing kren bas ngotenat bat ai mensim ya kane ka center dai padar Alphonsius Walang ibala penpau ya ka Burom ningkong ya ki kam kaba I Dr. Late Khubor Dkhar bat ya kanuksa ba bah kajong I hakapor ba idang ai kajing syakri syakipat ba man ba idang don hang di hasla perthei upadar Alphonse ulapan Kynmaw ba menta kasngi kadi kasngi kraw jong ka Trinity ba khoj upadar Alphonse ulaong ru ba kani ka center lang ba kajing persat mensim jong ublei ukpa blei ukhon blei mensim ba khoj layo pan ai kajing syakri ka ba bahata me ki pat ba ha kani ka than bat man la kasngi amduna ya ka saupho san phongut ki ba wan sha sumar ha kani ka center bat hagasngi yo he makarwat juduna ya ka prapo hadu shispa ngudru ki bajuan ban pasumar hakani ka center jong ka Nativity Care and Support Center Maukerwan kani ka center kala ai ka jing syakri la bon snem menta la kumba sau fokus nem ai kani ka center kala ai ka jing syakri ya bon ba ki view ti badan ha kani ka dong ba ka thain hamtam hang de ha Maukerwan area madap da ka jing snungu ba kraw ya ublay ubala ai ka jing ku ye ni na ka ba ulap ha ya bon ba tilong la ha Kiba Roy ban nok sinyang nakabenta ka jing bentang jong kasentar jong hamne. Menta kasi Nativity Care and Support Center kariki hundan Burom kerpang ya Dr. Khubor Dkhar bamkwai hiem ublen. Ubadai uwe na unong la bha ubarat ba bakloy ban wanra ya kapat kia hakane kathan bat kadong. Dr. Khubor Dkhar bamkwai hiem ublen. Ula long unong la bha Khubor ubala ai ki jing syakri Khubor hakani ka dong bat ka thain Dr. Khubor ula syaiwan barabar bon siam hakane ka sentar jungi ban Peit ban ai dawai ya kitu ki ba ran ka jing pang James eng kamtam ya ki Shillong kumta wala da Dr. Khubor dan shu hakani ka perthai Henry ka Nativity Care and Support Center kayai Kynmaw bat nyo Burom terpang ya ki jumla ha jong bat kamtam ya ki marti ba ma la le hakani ka sentar jungi ni songo ya Dr. Khubor bala le ha bat balawan ra ya kani ka team ki badai na po Sacred Heart Theological Shillong College Ibala ploy banwan ya trailang banwan ra ya ka fight ka kia ya kini ki badon ni jing pang James eng sa chi sen na ai kublay ya Khubor bat kamtam ni duwai ba ublay unkul khukul do ya ka mensiam jong Dr. Khubor to ublay ai ya ka jing dat fight bam ju
Bosco.